Inspektor Kordon. Wat akan dong belaj tang imiau ru. Ngan wat epi bat penam laj nak ti jong kan. Ini motor inspektor bon temai. Saya pikai adukat no lawan le. Tang ba tip me uhmen jong karisa usaan yang begini hap. Tăng bật hi cô bay nhan nhai nè tăng bật hi shi linh ter ka ching em tăng bật hi cô bay nha la rai. Namda ketiye kene kakam jonga kade po kich shabaka kich namte eye. Tu kitrok kiba pikam balai people like no don kiba pressure ne hakana korkom balai kiri jong high level ne Hakmat jongahi. Umdan high level dan low level. Umdan bahek bahan. Barok ki long lut kumju. Ya ki kanti ba phila clay nakular kin om sap ai jimut jing perkha shapi ki hai jing e chonga jong pi kin om ya phe. Kajing temu jong kene kajing ya kendo kajongi hakane kasni kidon lai teli ki benta ki bangi ya keren oi kidon sibon ki jing ya ndrei mata kasni ki benta ki bakong san ki bangi wan menta kidon lai teli ka banengkong kadai ka bede ba ka pule ka puti education department te haman hakane kajing ya keren kajing slok ka ba pelong yang nge bangin ya lombangi kendo ka daw ba kadai namar ba kidon kisnong ki bompat dan schoolers village aduk mentah long ke wasongsi babon hog ligi snam tang kawai kidon bon ligi snong ki ba kim dan ke school ke mata kesni dalam kidon ki skor ni yaso le thu ya ke jing e ka ba ki kendo ke jing bom dan ki school ka penlong kawan ra ya ke jing sa den ya ka dong ba khai Kena kalian ke jonga Melayu so bat mata kesni dekat ke jing dan lang officer la ai ke jing tha ya kinong yalam snong ai ke jing tha ya kinong yalam ki jongi ba kin tha no ya ki application ki jongi sha ka department concern po ka district ke jongi kenang ban kalian jong ka district kin pen poi si ki bor ki ba no sa po directorate akaba na kalian ke jonga ngala depan yetu ban keren ngala de baru ke memorandum chau minister in charge of education bat kumjuru ke keren bau director of education dengan ngit kan bagani ke jingi kendo kan long ke jingi ku ke bakrau ikini ki snong ki jongi ki badan hakani ke dong than ki jongi ki bompa school na kam da kalawai ki kon ki jongi bakli ki ba kumbalong mantangi i ba kalawai kalau ke badom ke jenduk ke jengkerdo on pas school sejengai mla on pas school ki kisah ke jengbe ki jengdom dengan ngit skam bagani ke jengkendo bersni kanon ra ki jengkela ya kini ke dong than ki jongi kabaar ke jengi kendo kadai ki snong ki bala don school ro namar ba ki don ki snong ki bala yo SSA jenrei yo iba bun ki jing e ki bai kendo ka school building kam tam bat ki wai ki jing don kam ila ekran ye ka mid day meal ka jing bam sngi ka bagi kena ki de ban yo mata ka sngi la yo ban discuss bun ki e ka bai de bat ka jing nang ka jing start pule thi ka babut nang ta ka jing ekran ka bangi ekran kadai ha wede baka health department health sector ka kot ke kya kumbalong hadu mata susi bani ko ba hadu kumba prata lagi snong ki bompat dan asya hadu mata
ratli senong gi bompat don asha kalau ke jing ke bakrau gi nong senong namar ni i bagi bobon gi senong gi don asha ki yo banirap ba armet ye ki bapang ye ki basitom kendai gini gi senong i ba kalau ke jing du nong ga bakrau du ta na ga jing bom don ki asha de mata ka sngi ni la yo ban tha iki bakin le gi badon kam poi ki application sha ka office sha medical officer ban poi sha po district health medical officer bat kum juru makin pa sa state government kata ka digawai bat kidan ru gi banta ka tu ni hakaba kidan kisnong jong inang ni kasop sentar ka de sapo terso kalentia kami hapsu ke boy de ba kan ni ru nilai perkhat hi bang ha ban dei ngi ha ban bisar banya ngi ha ban pek i population ngi ha ban pek i guidelines lagi shan em man le ukta nang ba ban pusuk i kinong snong gi jong i badan ha kene kadang than dia kawai ke jing ka bangi kendo kadai bangi lawat jing tem kadai ke jing bom biang dawai apa ke PNC ki doktor bopli teng habakiwan ki nongpa OPD la tho slip banda ki la tho slip kadawai ka madan ki kani kadai kawai ka jing ka bagi pai ba jong ki mat rei ka jing sa ka don ka PNC yang ni la dai ban sok ki pai ba ka jong ke nakaliang jonga ngasim ro ka kabu ban kerpat yang state government biang gi dawai gi dasin jongi shadow ki pet si nong jongi siki sub center nang ban ka kot ka kya kanon ra ka kot ka kya ya ki nong snong ban persuk gi nong snong gi badan ka ni ka dong kan gi jongi kawai pat ka banta ka bangi kran ga dei ka bai de ba social welfare department ICDS ki don bon gi snong gi jongi hang ni kim pat don ye ki anganwadi center kani ga dei gi jing du nong ga ba haban nakaliang jong ke government kala kre nakaliang jong ke government kaju ai ye ki jing bam ki aganwadi center bakidon ki workers kidon ki helper tangga tahan rai ki ai ro ki jing hikai kumno banang ban tho bantar ABCD ABKD ha ki tu ki aganwadi center ki ki jing bom dan jong ki aganwadi center kala don ra si sai ki jing du nong bakra ikani ke digawe ke mat ke bangilaya Tyson bah ke bangilaya keren bah aga jingi don lang is CDPO dak ski mana kalian jung i lai ke jing tha i lai ke jing hikai iki nong yalam snong ke jungi kumno ban pha iki application iki proposal hakaba ini ki snong ke bompat don anggan wadi sentar ide ban yo no iki akan wadi sentar ke joki ta ke dik diat ke jing ki bangi keren idon subon ki bangilaya keren te nakaliang ke jonga khaddu akan dikupon oh idang konkret iki proposal idang pha iki proposal mentanang ni syakmat ringa ngada kerpat ru bahabaki application jongi ki poi habaka district jongi nang ni ka forward sa state government ngangai skam bagi tagi jing temu jongi baru kai kin urlong kum bagi pai ba ki angnot kum bagi la jenjar boros kata ngangai skam ba kin yo ya kita ki jing kam ka hok ka bagi de yo nam ta ki jing kam ki